Ha ka khubor kaba kongsan mynta, u Myntri Rangbah Duh ka Israel u Benjamin Netanyahu u la pynpaw ïa ka nongrim kaba skhem halor ka jingshngaiñ jong ka ri Israel hadien ka jingïakut jingïasngewthuh hapdeng ka United States bad ka Iran. U Netanyahu u la ong ba ka sorkar Israel kan ym weng ïa ki shipai na Lebanon, Gaza bad Syria ha kane ka por. Katkum ka jingong jong u, kine ki jaka ki dei ki security zones ne ki thaiñ jingïada kiba kongsan bha na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka ri. U la ong ba ki bor shipai Israel kin dang sah ha kine ki jaka haduh ba ka sorkar kan sngew ba ka jingma pyrshah ïa ka ri ka la duna bad ba ki paidbah ki lah ban im ha ka jingshngaiñ. Wat hapdeng ka jingïakut kaba dang shu dep hapdeng ka Amerika bad ka Iran, u Netanyahu u la pynskhem biang ba ka Israel kan ym ailad satia ïa ka Iran ban ïoh ïa ki atiar nuclear. U la ong ba ka jingïada ïa ka ri Israel na kano kano ka jingma nuclear ka dang long ka jingthmu kaba ha khmat eh jong ka sorkar bad ka bor shipai. Kane ka jingkren ka pyni ba watla ka jingïadei hapdeng ka Amerika bad ka Iran ka lah ban kylla, hynrei ka nongrim jong ka Israel halor ka kam nuclear jong ka Iran kam pat kylla. Ha kawei pat ka liang, ki bor shipai Israel ki la pyntip ba ki la lah ban khanglad ïa ki rocket kiba la shah siat na ka thaiñ shathie jong ka Lebanon. Katkum ki jingïoh lum jingtip, kine ki jinghiar thma ki la jia wat hapdeng ki jingmaham kiba la mih na kiba bun ki liang ba ym dei ban nang pynjur ïa ka jingïakynad ha ka thaiñ Middle East. Ki bor pahara ki dang peit ngor bha ïa ka jinglong jingman ha khappud namar ka jingsheptieng ba ka jingïakynad kan nang jur shuh shuh. Ha ka ri Israel hi, khamtam ha West Bank, ki jingïathuh khubor ki pyni ba ka jingïakut hapdeng ka Amerika bad ka Iran kam shym la ïoh ka jingkyrshan kaba bun na ki paidbah. Bun ki nongshong shnong, ki seng saiñ pyrthei liang pyrshah bad wat ki dkhot na ka kynhun synrop jong u Netanyahu ki la pynpaw ïa ka jingbym sngewhun jong ki. Ki nongpeit bniah ki ong ba kane ka buh ïa u Netanyahu ha ka kyrdan kaba eh namar ba u hap ban pynneh ïa ka jingïadei kaba bha bad ka sorkar Amerika katba u dang hap ban jubab ruh ïa ka jingpyrshah na la ka jong ka ri. Ha ka khubor kaba khatduh, hadien bun bnai jong ka jingïakynad ha Lebanon, ki paidbah nongshong shnong ha ka thaiñ shathie jong ka ri ki la sdang ban wan phai biang sha la ïing. Lah ban kynmaw ba naduh u bnai Lber palat 1 million ngut ki briew ki la hap ban phet noh na la ki shnong namar ka jingïakynad bad ka jingma na ki jingïaleh thma. Watla ki jingeh ki dang bun, hynrei ka jingwan phai jong kine ki longïing ka ai jingkyrmen ha ka jinglong jingman kan nang jai jai bad ki paidbah kin lah ban sdang biang ïa ka jingim kaba man la ka sngi.